Ngi ai U Blei pi haka kerteng kabatiang tam jong trai jongi u Jesus Christ. Sashi sien pat ngi pediang sngo bahaya pi nado ki longkme ki longkpa ki kon samla pat kerpang ya pi ki hep ki barit sha kane ka Jingiaseng ka program ka bawan na pi na kabalang Presbyterian Nongthymmai. Ngi khot sngo bahaya pi lang baro kat bala banya snok tilang bat ngi shipor lingba ini I Jingiaseng. Hakni ka por ki program ki banginyo ki longkum ni harum. Nginyo sngo shwa ya ka jingpule sedang ban ai da imis lasumar dabyang karmau plang hadian kata imis emayamika adena karmau plang in ai ka jingrwai. Nginyo banyarwai lang ya ka him ka ban rius pa nyo banyalam yangi da irimeka nyota bada I hayden emi walang bat ban buat pade da ka jingrwai bakerpang na imis Wan Khynnah lalu dia shwa bangin ya chukmat tong nya pendem lang ha ka jingrwai kok pa jong ubah beneng ngi wan hajan jong mi try ha ka ni ka step perngap bana ai ngo eme sa shi sen try ba me ai ngi ka ni ka lat banya kendo kumne lingba ka online service ngi ai ngo eme try ba me la ri sumar skher ngi ha ka ni ka tayo barok ko we try bat ngi nget scam be menang yad rengkat bat ngi menang ri sumar menang bat scam ngi hakisngi ki banwan try wadla ka perthai shabat try ka don ha pedeng ka jingya le ba khrau bat uniu khnang jingpang bat ki bor ki ba pher ki ba kwa ban pentelot ngi try hen re ngi shanya bet tang hame bat ngi nget scam bangin long ki ba khlan bat ki ba shlur try namar me yad rengkat bat ngi hakni ka pot try ngi IT benta basa jong barok kani ka Jingiaseng hakikti ki ba shania ki jong me kerkhu ye ki program baro try na do ki jingpule sedang ki jingrwai ki jingrwai bat kham tam ya ka khu bor ba men pinsngo ha pedeng jongi ye ki ni baro ngi pa na ka kerteng bathiang tam Jesus Christ unong penem jongi amen nan pule na kasam de bashispa at puway de khot baning kong hadu basau nan khmiet ya la ki khmat sha ki lum nang no kawan ka jingerap jonga kawan na utrai ubala thau ya ka bneng ba ya ka khndo on sha bakan khi ka kejat jong me uta uba sumar ya me on samthia hakmi uta uba sumar ki Israel on yo samthia lemni yo thia tungin ya doi ba ji uba bneng aingo ba mila darin kat bangi barok shimiet haduk menta darin kat bangi iwe pi we khamtam bat kichu ki bayo yu niu khnang jingpang ban ai ka jing start darin kat ru bagi doctor ki nurse ki ba sumar ya ki ni ki nangpang ban darin kat ru ba ka jeseng khna wat langim shimla ban wan chaka yeng ka kantang jong me henring dang yo ban le tingba ka online service dan ka bengi we what in not trying but I go back ka ba mila tip try small try ni jingga jang ibarat but ka kerteng Jesus Christ kapan kini baro amen.
U Blei shibon ya kitu paralok barok kibla shembenta kibla ayangi kitu ko jingpule sedang kabashai kedal kibla ayangi kitu ko jingduai bat kitu ki jingrwai bat kamtam ni itu special number iba kerpang U Blei unang kerku ya pi bat unang pindan kam ya pi dia kini kapor shwa benginya chakmat nginya pule lendet ya iwe ida kot ba iba pila ban lap na ka shithi baningkong uyo anes kala nong ka baningkong ka dakot ka banyo adom yang sisisin ka shithi baningkong uyo anes kala nong ka baningkong ka dakot ka banyo ki Ktien ki baong kumne henre lada ngiyat ha kata ka jingshai kumba ulong mau ha kata ka jingshai ngi don ka jingiaselok lem paralok hi bat ka snam u jisu u kon jong u ka pynkhreh yangi na ka pop baro khnang bangin la ban kam kenmau kam bahaya ini dekon lene khnang bangin la ban spellen dat ini dekon pat yakini ki dor ki bangan bo khmat jong phi pat tong nya pule beng sashi sen ya kani ka bynta na ka kot na ka Ktien ka jong Blei henre ladangi yan ha kataka jingshai kumba ulong mau ha kataka jingshai ngi don ka jingiaselok lem paralok hi bat ka snam u jisu u kon jong u ka pynkhreh yangi na ka pop barok ti habaren ngatrai da ka bapet ye itu idur kalai rabe pishi bon ban kam kenmau dan ban kenmau kambha yaitu idakot kotbang te hakane kapor haswa benginyo sngo ya jinghikai nginlet chakawai ka bynta ka Ktien ka jong U Blei em ka long ka badap de ki jingpula ki babon ka don ki ki batho haka ki balong ki balingo bat ki bapala de minta ngan peniha pi me kato katne ki jing shisha bat ki jing mayan ki bangila banlap haka Ktien ka jong U Blei ka bandingkong pitip ne em ba ubreu ba slem do ha ka perthei ka kerteng ka jong u ka long methu sela pitip ula em kat no snem u em hado kendai spa reu po kendai snem kendai spa teli ki snem long breu bala uba slem do ha ka perthei bat lapikwa ban pule shapang jong u sngo ba ban pet ya ka kitab Genesis klanong ka basan ka dakot ka ba arponyo nang tapat de ya kini ka jingshisha ka baar ngatrai barok pitip ubreu ubajrong do ha ka Bible udai Goliat ni teplut shapang ka to ka jingiathuhkhana shapang u David bat Goliat ho atne em ka Bible ka oyengi bakren yang ka jong Goliat ka dai ka long hado nriu pro shitda bat haba ngipin kelai ka ni ka renyang shaka put nriu pro shitda ka mut 9.5 feet lene kendai put shiteng ban kam sngo tho sho ya kata ka jing jrong ka renyang u Goliat u kam jrong ban ya ki nong le kai basketball ki ba jrong tam ki ba pitep ha ka perthei u David pat de ha ka to ko pon na marudang Wan Khynnah u jrong tang kumbasan put RNCAA pat ka dei shisha ka bor ka jong U Blei ka bayarap yu u David ban penyap ya u Goliat nang ta pat de pila juyo sngo ne em shapang ka kada ka balat ban kren ni so pelan de ka kada ka balat ban kren ha ka kitab ka jingken lenong ba arpo pra ka kada ka jong u ta u breu ba kerteng u balam ka long tang maka ya ka ba U Blei u ple ya ka shentur ka jong ka pat ka ong ya kini ki Ktien ha u balam sngap ka kada ka ong ayu ngale ayu yame bamela sho yang akum nilai sin ngale ayu yame bamela sho yang akum nilai sin pada dah pi kwa bentip kam benya
balai ba U Blei ka sentur jong kani ka kadabat balai ba ka keren pule na itu ilenong ba ida khot di bangla ai habazdang nang ta shu pitep ki don arngot ki breu ya ki bala tho ha ka Bible ki ba klem mat ya ka jingiap kata kalong ka basngau phala hado kata ki klem mat ya ka jingiap mano kita ki breu U Enoch bad U Elijah ka Ktien ka jong U Blei ka ya tho yangi ba U Enoch ula yat lem bad U Blei bad shimla don sho na ba U Blei ula shim no ya U nang tapade U Elijah ka Ktien ka jong U Blei ka tho yangi ba U Elijah ru klemat ya ka jingiap hinrei ya U Elijah la rong no ha ke eryong da ka kali ding bat da ka kulai da ki kulai ding kalong ke ka bamayan habanda perkhat khaddo I jing shai ba khaddo I bangan pen I pihang ni ka por U Petros de U breu ba kampla nama de tang ma U aka perthai baro ka wei hado menta de tang ma U bala banyat halor ki ubala banyat halor ki pila ban pule kane aga gospel lu Matthias kala nong ka bakat saw kada khot ka ba arpo kandai U Petros udai mano udai usinran jong U Jisu but anda haba U yoi ba U Jisu U yat halor ulah hier nakaleng ha ka ba udon but mauru usdang banyat halor ka banlet sha U Jisu te ko heberen ka Ktien ka jong U Blei ka long shisha ka ba don ki ki ba phla ha po jong ka pat kini ki long tang khendiat khensoi ki ba ngawan ra ha phi na kita ki jing phla ki ba bon ki ba philap ha po ka Ktien ka jong U Blei tinga ngat ni layo jing mentoi baro lingba kini ki jing kynthup ki ba khendiat hakani ka por pat de tong nya ya chakmat ngin poi sha ka bynta pat kata shakwai pada ka bynta pat kata ka long ka bangin sha skor ya I jinghikai I balingkot na ka Ktien ka jong U Blei pat ya ka jinghikai menta ka sngi lada pi don ki kot ba ki jong pi sngo ba ban ple ya ka jinghikai menta ka sngi la sod dani la shim na ka gospel U Matthias klanong ka bakhandai kada khot beningkong hado bapra nang tade naka gospel U Marcos klanong ka baar kada khot iwei hado khat ar badru phila ban lab ya ini jingiathuhkhana na ka gospel U Lucas klanong ka basan kada khot ka bakhat neu hado arphun riu nganget baro nangi ngidon ki paralok ki bangi ngidon ki paralok haki school ki bangilen ngidon ki paralok haki shnong ki dong haki bangisa ngidon ru ki paralok haki Bible class ki jongin dai te hakani ka sngi ka jingiathuhkhana kan pin pau yangi ani kan pin sngo hangi shaphang kata ka dor ka bashisha jong ki paralok ka dor ka bashisha jong ki paralok ka Ktien ka jong U Blei ka yatho yangi bashi sin U Jisu ula poi ha ka wei ka shnong ka bakerteng ka Kapernam ula let rong ha po ka wei ka yeng hangta pat kat shaba U Jisu ulet ki breu bon belen ki wan ban toj ban sngap ya U Jisu ban yo I U namar ki laju yo sngo ya ki jinghikai ki ba phla ki jong U Jisu ki laju yo sngo ru ya ki kamba ki ba ule namar kata le se ki kwa ban wan ban sakhi dala ki jong ki khmat ki jong ki ya une U Jisu but ni chyo sngo bon sen but ni jupule ru ba kumno U Jisu u shalle ki kamba ki ba pher upen ya ki ba ko upen pet ki ba matla upen kren ki ba thlon nang tapade ule ayu be ki ksot ki khrei tile se namar kata bon ki patba
ki kwa ban wan hajan u Jisu bat ki alam ru de ya ki bahayeng ki bahsem jangki ki lok ki jor ki jangki ki badan ka no ka jing sistem lani ka jingpang ki kwa ban walam ya ki hajan u Jisu khnang ba u Jisu un kta ya ki bat un ben khia ya ki hakta ka jo ka shnong ha Kapernaum la don wei u breu u badan kata ka jingpang yap shiliang ka jingpang yap shiliang ka kata ka jingpang yap shiliang ka jingpang yap shiliang ka long ka jingpang ha ka ba u breu lane ka breu kimla ban penkhi ya ka met ka phat ka jongki kimla ban pendon kam ya ki kti ki kechat ki jongki wat ya ki shimpria kti shimpria kechat ki jongki ru kimla ban penkhi ki habban chuthia bat barok shisngi bat ki don kam ya ka jingyarap jongki weipat ban le ya ka no ka kam ka long ka jing em ka ba shitom hado kata ti hak Kapernaum la don kum uta ubreu u badan kata ka jingpang yap shiliang uni ubreu udan saungut ki paralok udan saungut ki paralok bat kini ki paralok ki dap da kamen sem ka jing sngusin ya u paralok jongki u badan kani ka jingpang ki isin namar ba umla banyat banyang kumaki umla ban tre ban kta kumaki ti kilaya wan hayeng jong u le se bat kilaya perkhat nle kumno banyarap ya uni u paralok u bapang nganget ki yo sngo ba u Jisu udan hakashnong ka jongki bat nganget baki nget balada ki alam ya une u paralok jongki hajan jong u Jisu la ban le ka kamba haka jing em ka jong une u bapang yap shiliang te da ka minsem da ka jo ka jingmut bat da ka minsem ka bakloi banyarap kilaya kut jingmut ba minta ka sngi ngin da kumno ru da lei ru ngin ra yo ni parlok changi ngin yalam yo u sha kata ka yeng hakaba u Jisu udan ti hakata ka por empat don bas 4 don kali ndai ti kini ki sangut si parlok kile kumno kira kumno ya uni parlok jong ki bashitam kilaya ra bai da ka jingthia ka jong u pat kilaya ken sha kata ka jaka hakaba kitep Jisu don Henry anda kilapoi ha kata ka yeng hak anda kilapoi ha kata ka yeng kiyo ipen man bakata ka yeng kala khap nya smam namar ka jing bon jong ki breu kat shaba ki pedru da ki breu sudah kimla shoban rong wat tang na ka jing khang yeng ru namar ki breu ki ba wan ya lam le se ki ba pang ki ba wan ya lam ya ki ba yeng jong ki ba shitom ki ba wan sngap ya ki jinghikai ki jong Jisu ki la ki bon hado kata pa kini ki saungot bat uta uparalok jong ki kim don lat ban walam ya uni u bapang hajan jong Jisu Henry kini ki saungot ki don ke jingkot jingmut ki ong dalai leiru minta ka sngi ngin walam bet ya uni uparalok hajan u Jisu bat u Jisu un penkhia ya u te kile kumno fitem kiyo i baki don kata ka mouse step hakata ka yeng kabayalam sha jrong tlum da ka ba jinjar ngatrai kies dang ban keu ban ra ban tan ya une uparalok ujong ki badan hakata ka jingthia pat ki let keu sha lor tnom yeng anda ki poi halor ka tnom yeng kile kumno ki khelet ya ka jing sop jong ka tnom pat ki pinpei thleu ya kata ka tnom suki ki penhiar ki penhap ya uta uparalok ujong ki ubashitom hado ba undathia ha kechat jongu Jisu ngatharai kum ha kata ka por u Jisu rengkat bat bar ki breu ki badon ha kata ka yeng ki lengo manu uni ubahap ubawan hiar na tnom kumne nde ngatharai ka long ka ba ipla hado kata
Bapin pet jong sendet penyo ya uni ubreu bawan hab ka jing tia suki ba ikini ki saungut ki bapin hab ya kita ki yau tau telai suki hadok ba utau ubreu un tia hagi kecat ke jong Jisu. Henry u Jisu usngau tho ya ka jing terang ka jong kini ki paralok. But u pet but u yo ya ka jinget jong kini ki saungut. Jisu ong kumno Jisu uped sya uta ubapang yap shiliang baduong kokon lamab no ya ki pop jong me kokon lamab no ya ki pop jong me hakajo ka jaka hakata ka yeng la donru ki parasi bat ki nongtho bat ki parasi kidai ki rangba niam lanengi laban ong ki temen basan hakato ko por ti haba ki yo sngau ba u Jisu ong ya kini Ktien kokon la map no ki pop ki jong me ki asdang manya keren para maki ki ong kumno u ai une u bakren ya ki jingkren ben blei u ai u bala ban map no ya ki pop henry tang u blei hi kila sedang banyak keren ko nadin Henry u Jisu u tebha ya ki jingmut jing perkat jong kiru bad u ong bad u pen i hakata ka por ya ka bor ka jong u pai sha uni u bapang yap shiliang bad u ong to yang to ba no ya ka jing thia to kelet no shalayeng te kumne ru haba ulayeng jod hakmat jongki bad ula ba no ya kata ka jingthia ula let no shayeng da ka ba Iaroh ya U Blei bad ba ro ki badon hakata ka yeng kila ipla ya kani ka jingjia kila Iaroh ya U Blei bad kila ong ngila yo ya ki ba phla hakani ka singi te kalong ke ka basngau tenat chisha habang ya perkhat ya kini kisan mud shi paralok ka jing ka jong kini ki saungut ya uparlok jong ki ubashitom ka jing kloy ka jong ki banyarap ka jong u pat ka banyarap yu pat ka jing kot jing mud ka jong ki padalai leiru menta ka singi ngin pen poi be ya u sha janu Jisu kalong ke bangiru kum ki khon Kristan ngidei ban pertho bot lang kum ki khon Kristan em hebaren ngiru ngidei ban kloy ban ay ka kti ka jingyarap ka jongi ya kito kiba shem ya ka shitom kalanot ka jingyarap ka jongi kala ban long kabaret ngila ban yarap hayeng hasem ya imei ipa ngila ban yarap ya ki paralok ki jongi haskul laki ur laki hap let's say laki klet laki absent laki klet ban rat phin nila ru ban yarap ya ki hemmen ki para ki jongi let's say hakapuli kaputhi kum kini ki saungut ngiru ngidei ban long ki bakloy ban yarap ban isen bat ban kenere ka kti ka jingyarap ki jongi ya baro ki badon kameka sho kani ka jingiathuhkhana ka pen pau hangi ba u Jisu ulong U Blei ubala ban map ya ki pop ki jongi badru ubala ban penkot yangi nakano ka jingpang ka bangi don ne kum kini ki saungut ki paralok ngiru ngide bandon kata ka jinget ka baskem pat ngide ban nyale kat bala ban wan tur be hajan U Jisu kumno da ki jingduai ki jongi bat da ka baminot ban pule ka Ktien ka jong U Blei ne ngide ban don kata ka jinget ban wan hajan ka jong U Jisu naman ngitip U Jisu don ka bor ban pinthmai yangi ban pinkhia yangi bat yaki bahayeng ki basem bat yaki parlok jongi nak no ka jing shitom ka bakidon te hakane ka por ngakwa yangi lang baro bangenya khabrip ban ngin ong ya iwei I jingduai ngin duai nak benta ki parlok ki jongi ngin duai nak benta ki breu ki badan hapreng ka jingpang ka jingshitom bat kumba kini ki saungut ki paralong
ki walam yo uto paralok ubashitom jang ki hajan ujisu ngiru to nginya duai pat ngin walam ye ki beet ki bathon jangi ye ki para breu ki bashitom gi jangi hajan ujisu tok habrep ken nginya ongi jing duai belengkon kokpa jangi ubah beneng ngi aingo ya me nakapata kani ka jinghikai bamila ai hapedeng jangi kabapen kan mau yang tribe melong U Blei ubashisha ubala ban ma ban pen kot yangi na ki jingpang barok ki bangidon hakani ka por try ngi wallam hakmat jong me ki lok ki jor ki jong jongi ba men kur khu ki bat kirpang try ngi wallam hakmat jong me ya ki para lok ki para breu ki jongi ki badon hapedeng ka jingpang ka jing shitom kano ka jingpang ka jing shitom ka badon hakamet ki jong ki try ngi wallam ya ki hakmat ki jong me hakmat jong me bat ngi duai try ba men pen khia ya ki ba men kta ya ki ba men pen Nongthymmai ya ki ya ki ne barok ngi pan haga kerteng ba thiang tam e ka jong try jong yu Jesus Christ amen te hakani ka por ngadon iwe assignment ibalengkot bangan IAP ngakwa IAP banchna ya i-bookmark ngatrai pitablot i-bookmark idei ai penchna ya iwe i-bookmark pentho ya ka kerteng jong inoi paralok jong pi pat thoru ya kanu ka khot Bible ba pi ngau tanat nang ta phila ban peni tanat ya ini bookmark kanu ka rukom ka ba pi kwa pat sapha ya kani ka assignment ha uto number jong ka balang hakani ka por tong nya pet ya ki assignment ki ba phila ai hakani ka tayo balada por shwabangin penwai nginyo snow ya ka chorus ka bakat pra banya lam yangi da irimeka niuta padi Hayden Amy wala tong nya onglang ya kajing duai utrai ko khpa jangi ubah beneng long bakhot ka kerteng ka jong me Wan Khynnah ka jong me long ka mon ka jong me ha khando kumbah beneng to ai ngi menta ka jing bam ka jangi kabala ka singi
to ma pruingi kerengkang ki jongi kumbangi rungi ma pe ki bless newengi to wat ya lamengi shaki jing pinshairu henrei sumaringi nakabasneo na ba jong me long ke hima ko bor bat ka boramru halakerta amen but hakwai no to ai ba ka jingai e Jesus Christ ba ukhon ka jing e ba U Blei ba ukpa ringkat bat ka jing yasan lok umin sem bakhot kinilai ha uwei kinyai ne yai sa lembat ngi ado menta shaki arta ba amen.